Kublai pi barok ke parari. Ngatarai pidang ya penkre apan ai kublai ya kesnam arhajar arpuwei ke ban salet no, bat ban pediang ya kesnam arhajar arpuar menta. Ha kesnam tamai barok ke beriau, barok ke seng, ki shimi ki rai ban le ke ke bakambha, kenang ban kambha kesnam banwan. Ha ki hinyo senam balalet, kaman ki bat jongi kala ai mensiem lengba ke jinglong, bat ke jingtre hok ki beriau shimet, ke imlang salang bat keri. Ha kini ki hinyo senam, habale akaman kibat ngalala bane keren chapang ki jingjob jong sorkar le se pila snow tanat eka nre ke jingshem jonga de ki posnam klem ke jingi I ki lat patai kubor klem da pen pau ki mat bakong san ki kot kubor ki don bon ki briau bale eka babha ki penlut eka menta jong ki nagabenta kalawe keri menta ki bon kam bat ki jing persang jong ki nagabenta ki pateng banwan jong keri Kejingkran kini gibriau ke ai jing tengen bat ai mensiam. Nagebenta jonga, ka man kibat ke julong ke keper ba itenat, ka badap di kijing tersitom jong kini gibriau. Bat ha ka man kibat, man ubenai nga persang ban pelet jengmut ha kene gebenta. Uno ubenta jong usentio banganuan ra asyapi na kene ke keper. Ngasngo komen baki kam babha jong ke India jongi ki yai tuj. Menta ha bakari ke rakhe ya ka amret mahatsaf. Kejingkran cepang ke bor jong kini gibriau, Kijing trishtam jongki ka ai jingkermen ne kalawai ba pernai ke India bat ki benrio baro. Parolok kani gari bor jongki brio jongi. Kadi ga jing persang jong baro ba ke India kalala bane kon ya ka khalam bakrau hakisis pasnam. Ngile kersan iwe kum kalong yeng ha ka por ka ba e. Banirap ya no ha ka snong ne kanong ba jong pi pilale ke e ka ba pilala ban le. Ladang ye nu jore ke jing don ki bla shimtika ha ka perthai bat ke bah India menta. Ka I kumbagari kala ya chaprang bha bat kumno kala poi shakane ka thong ka batam ya ka thong ka bashispa so phoklur tuligi dos jong ketika kade ka jingjob jong baro kinong India ka peni bagadan ka jingshania ha ka rukom trekam ha ka science ha ka start science bat kade ka jing peni ka mon badan ha kinong India ban pendep iki kamram ha ka imlang salang henrei paralok ni hab ban kan mau bo khnyang bathamai jong ka corona utiet iki jingkhang jongi Kijing mat jongi ki arsnam balalet kapen I ba kijing persang jongi kinong shong shnong kalong ka bakong san ban job ikene ka khlam ki start science jongi ki yai pulie chapang ukhnyang omicron ki yo jing tip bathamai man la kasngi ya kijing ai jing mut jongki lakmi bha ha kum kani ki jinglong jingman kade ki jing sngo thu jongi ka jing bot renti jongi ban la ban yakun yunu ukhnyang jingpang ni ha ban rong shakasnam arhajar arpuar da ka jingket clear ban penlem ya ka corona da ka jinget relang. Para riba iet, ha katma Mahabharata, ulor Krishna ulong yau Arjuna, nabha sprisham diptam, kabamot, ka jingta ay kasun beneng da ka jing sngaw sarong. Kani ka dayru ka jing ong jong ka Indian Air Force. Bon ki jing em basyakri ka may India, ki poy syakini ki kerdan basyalor, da ka jing sngaw sarong man kasngi. Bat ki hikai hangi bon ki AKA. Kajing em group captain Varun Singh kalong kumne habo open hair ke helicopter kabala bethai bat hab menta ubrai ha Tamil Nadu. Hagani kajing ja ngilado bon ki riu shlur kenthop yau General Bipin Rawat bat ko kurem jong u. Varun Singh ule kun da kajing shlur bon sngi hado bon dayap. Haba Varun udan ha hospital ngali iya ke air ke ha ke social media kabala kata ke do not jonga. Laai hu ya ka Shaurya Chakra ha unailar mentakasnam. Hadian balayu opdiang ya kene ke burom ula tho shithi sho principal jong ka school jong u ka ba ula puli. Hadian bala puli ya kene ke shithi ka jingmut benengkong kala wan hanga bat kata kalong ba wat hadian ula poi ha ka kerdan bahalor shim laklet ya lagi tenrai. Ka baar ha ba udon por ban lekmen juklet ya ki pateng banwan. Ukwa ba gajing im ki kena skol jong kata ka skol bu ula pulie bagan don gajing rakhe haka. Haka shithi jong u Varun Singh shim labatai yala ka jong gajing la andre ukran chapang laki jong gijing duna. Ukran chapang kumno bu open kala yala gijing duna shiki maujam. Ha kawai ke benta jong ka shithi ula tho. Ka biang ban chulong pedeng brio ha gajing start. Baro kin kieu lut ha skol bat kin yo lut ki kendai po. Lada pila ban kieu ka bha bat dei ban yaro. Henry lada pemla wat perkat bapin syusa haju. Pila ban long pedeng brio haskul,
Nrei kam kedau yake ka bapin salong ha kajing im. Wat yala kajing khot, kala bandai ha ka buit thau, ka tem kaput, ka graphic design, ka literature bat kum ta ter. Ha ka bapitrei IT lot, le ka babahatam. Wat jutia ka baperkat bale se, pendang la ban le syo khambha. Parolok, ka thong bula ai ban kieu na ijingla barit, kalong ka bakong san. Ha ka ni kasithi u Varun Singh ulatho. Wat do jingkermen, wat perkat bapemla ban le bha. Kan omlong ka basuk, don kam ban len la dia, bat ban ek jing shong suk. Ngalalong bapedeng brio, bat mentang ngala kieu, yaki babon ki maumer hakakam. Wat perkat bagi marks haka examen kelas 12, ken raya ke bapen le haka jing im. Ngait hala dia, bat tershitom. Uvarun ulatho balada ula aban ai mensiem, wat tang yaiwei kena. Kata kala biang. Mentang aku aban ong, ula ai mensiem, yakari berokawai. Wala kasiti jeng ka keren, tang syaki kena skul. Henry ula ai ka kubor, syaki imlang saalang berokawai. Paralog, man kasnem ngajuk keren, yaki babon kum kini kimat syaki kena apulie, halor ki eksamen. Mentang kasnem ru ngaku aban keren berki kena apulie, sywa ke eksamen. Ka registration nagbenta kene ke program, kan sedang hadian arsngi, haga mygov.in. Kata nado ka arpo praterik uno opera. Kania kan yat hado ka arpo tarik ukala lengkot. Nagabenta kania on penlong yi kijingya kob online, nagabenta ki kena apulie, kinong hikai, bat ki kimi ki kpa, nado kelas 9 hado kelas 12. Ngakwa bapine shim benta ha kania. Ngan yolat bani kendo bat pi, ngin sekran halor ki eksamen, ki kam, ka jing job, bat bon ki weipat ki benta. Para riba iet, ha man ki bat, mentang itu api ya ke balawan na jengai, na sasilyang upod usam. Kania kan pensngolengo api. Vande Mataram, Vande Mataram. Sujalan, Suphalan, Malayach Shitlam. Shasya Shamalan, Mataram, Vande Mataram. Nganget bapisngo tenat bat sngo sarong bani osngo ya kania. Kamen siem badan haka Vande Mataram, kapendap hangi da ke jing sngo sarong bat ke jing sngo shirhem. Parlok le se piperkhat ba kadon ke video ke bakran na kanu kari ka ba larwai ya kene ke jing rwai. Kadon ke jing rwai ke larwai da ki kat to kene ki khna halor kene ke Vande Mataram. Ka jubab kala ban pan sngolengo ya pi. Kine ki khna kidai na ka Ilyas High School ha Greece. Karukom be ki rwai ya ka Vande Mataram kalong ka baphala bha. Kum kane ka wanra ki brio na ki art likiri kham hajan. Ngai ku blai kini ki kena bat kino hikai jongki na Greece. Ngai ro jing persyang jongki ha ka Amrit Mahotsav. Paralog ngaku aban keren sepang ka jingkran Unilesh ubana Lakno. Unilesh ulero ka drone show ka balalong ha Lakno. Ya kene ka drone show la penlong ha ka residency area ha Lakno. Bat ka jing kon la luat banengkong jong ka snam syajar praspa asan punyo kadang pau ha ki kenro jong kene ka residency. Ha kani ke drone show yaki babon ki benta jong ka jingi kila luat ke India lapan imbiang. La kalong ka chori chora andolan ka jingja hakarel ka kori ne ka jingshlor unetaji Subhash. Kani ke drone show kalak ta ka download jong baro. Ha ka juk gurukom pila aban walam ha ki brio yaki benta bakerpang bayadai bat ka jingi le la luat jukinong ba ne ki shnong jong pi. Ki kor ki bor ka juk bamenta kila aban rap bah ha kani. Ka Amrit Mahotsav ka ai hangi ya ka kabu ban imbiang ya ka jingya kun ka ble kun la luat menshwa. Kani ka di ka jingrakhe ka bala ban penkhi bat ban peni ya ka mon ban le ai kanang ban ra ai kari syaki ai ki batamai. Tongi ni omen siem na kini ka reu kraw ka jingya khi la luat bat beteng ban penklan ya ka jing persyang jongi na ka benta kari. Para riba iet ke India kadang bon kisap bekerpang ke ai mensiam ki brio ban le ai. Uweni kita ude Dr. Kurela Vitalacharya na Telangana. Uladan prapusau senam karta bad ulang ke nuksa bakarta compare haba pen urlong ya kano kejing angnut. Parlok u Vitalacharya ula jukwa nado kepor kena ban play ke library ke bahe. Kari kalalong merau ke kepor bad omdon lat ak kapor ban pen urlong ya gini kijing po sneo. Kat nang yat kapor, u Vitalacharya ulalong u lecturer, bad ula pule bnia abha ya gaktin Telugu,
bat thau bon ki aka hakne ka ketien. Henreo neh nyo snam menchua ulas sedang ya ka kam ban pen urlong ya la kejing pho sneo. Ulas sedang ya ka library de ki kot lajong. Ula pendot ya la kejing kamai ban sedang ya ka library. Suki-suki ki breo ki sedang ban no senyang syaka. Kidon kumba arlak teli ki kot akan library ha Rama Napet Manda jong distrik Yadadri Bhuvanagiri. Vithala Charya uang ba omdon menta kibe kenduk jeng kumbe kenduk mu ha kepor bu udang pulia. Menta usngo kumen bani I babon ki kena pulia ki jeng mentoy naka. Baliok mensiam ni ki jeng tre jeng ki breu ni ki wegi shnong kila sedang ban bo ki library. Parolog ki kot omtang baki a jeng tip ndrai ki penwan dor ka long renyeng bat ke jeng im. Ka jeng sngo tenat ban pulia kot ka aya ke jeng hun. Hagini ki singi ngai I baki breu ki ong da ke jeng sngo sarong baki la pulia ya ki babon ki kot menta ke senam. Bat ki kwa ban pulia syok-syok ya kum kini ki kot. Kani ka dek ke babha ka bade ban penslur. Ngong ya kinong sngap kaman kibat, banya sam bat ngi syapang santeli ki kot jong ne ka senam ka baki sngo tenat bhaban pulia. Hagani ka rukom ha ke senam arhajar arpuar penla banyarap ki wei ginong pulia ban jet ya ki kot babha. Hagani ka por babon ki penlut por ha ke screen ngihap ban persyang ban penpau nam ya ke jing melian ban pulia kot. Para riba iet dangshan ngalai I ka wei ke jing persyang babha. Kania kedai ban penpau nam ki kot barem bat ke jing hikai barem om tang he India nrei hakeleng ke perthai. Kadan ka wei ke center bakerteng ka Bhandarkar Oriental Research Institute ha Pune. Kania ke institute kelas sedang ya ke online course ban penithu ki breu na ki wei kiri syapang ka jingkong san ka Mahabharata. Pinsngo lengo ban tip bawatla dang su sedang ya ke course. Ya ke jing pen kre ka thup pulia pat la sedang palat chispa snam menchua. Haba kani ke institute kelas sedang ya ke course. Bon bah ke balakwa ban don benta. Ngakeren syapang kani kenang baki breu kintip syapang ki benta baper jong kalariti jongi ha kerukom ke batamai. Yigilat batamai la shim kenang bagi jing mentoy kin poish ki breu ki basyong syashiliang ki nyau duriau. Paralog mentah hakeleng ke perthai ki breu ki tip syapang kalariti ki India. Omtang bagi tip hendrai ki persyang ban penyiar ya ka. Uwei ni kini udai Dr. Momir Nikic na Serbia. Udah penkre ek dictionary badai ha arteli gijat kitien kata ka Sanskrit bat ka Serbian. Ya palat nyopo hajar teli kitien Sanskrit la kentop agan ek dictionary bat la pen kelas ka kitien Serbian. Pin sngo kemen bantep bu Dr. Nikic ula pule ke Sanskrit agarta bah nyopo snam. Uang bu le yo mensiam na ka pule ki artikel Mahatma Gandhi. Kawai pat kanuksa kadai jong wei unong Mongolia bakhandai pulai snam karta u Professor J. Gandharam. Haki saupo snam balalet ulapan kelaktian ne komba saupo teli gijing thok barem ki epic bat ki wei gijing thok ke India syakaktian Mongolian. Bon ki brio ki bale kum kini gijat kam hakari jong iru. U sagar mule na Goa udan benta ban penne ya gijing dro kavi kabala shispa snam. Ka jingdro kavi kadan ke history jong ke India. Ha gajing shisha kava kamut ka khandau basau. Hagi por handai ya ka khandau basau la pendan kam ha gane ka buit thau. Ha ka por basanchar ki Portuguese ha Goa ki breu ki bapet nang the ki la pen itu e ka rukom dro sya ki breu jong ki wei pat ki jela. Da ka jing yat ka por kane ka rukom dro kala sedang banja. Hendreu sagar mule ula ai jing im thamai kane ka buit thau. Paralog, ijing persyang baret ila ban no senyang sya kejing penne ki buit thau bo rius pa ajangi. Lada ki breu kari jangi ki kut jingmut, ka jing persyang ban pen itenat bat penne ki buit thau ba hendai, kala ban kala ka jing ki ka bakrau. Ngala keren syapang ki katto kane ki jing persyang hang ni. Bon kum kini ki jing persyang ki jah kari. Peri ban aya kum kini ki jing tip hanga haka namo ap. Para riba iet ki breu ke Arunachal Pradesh ki alap lakum basisnam menta bat kil ai kerteng yaka da ke Arunachal Pradesh Air Gun Surrender Campaign. Hakane ki breu ki IT da ke Mansngobha yala ki Air Gun. Pitep balai kanang bagajing siat pathar ki sim kan sange Arunachal Pradesh. Paralog ke Arunachal Pradesh kadi ke yeng ya palat sans pa ajat ki sim. Kini ki kentop iki balong trai ha kejela
ya gibam syam haki weipat gibenta jong ke perthai. Henry menta suki-suki ke jingdon kisim haki kelau kelas sedang banhiar. Ke jing IT no iki ergan kelong ban penne ya kisim. Haki kendiat banai balalej, naduk ki lom haduk ki them, na ka wei kishnong syuka weipat. Baro haka jela kila priang ya kene ke jing persang. Ki breu ke Arunachal kila IT mans ngobha ya palat syahajar nrius patli ki ergan. Nga ai kublei ki breu ke Arunachal na ke benta kani. Para riba iet, kila don bon ki kubor, bat ki jing ajing mot bedai, bat kesnam arhajar arpuar. Kumajulong mana kesnam, mentaga kentiru ke dan kawai ke mat, ke badan hajan baro ki message ki bangalayo, bat kata kedai ke jing kuat ke India. Ya kani onla banyo tang lengba ke jing le renti, ke jing sngoto, bat ke jing IT lut. Ngi kani haka punit sagar abian, belasdang deki kadat jong ke NCC. Palat laipo hajar ngot ki kadat ke NCC kile shim benta hakani. Kini ki pen khoj ki rot duriau, ki wengi ki plastik, bat pendon kam biang ya ki. Ki rot duriau jongi bat ki luom jongi, ki biang bandit jengo, tang ladadon ke jing khoj. Bon ki breu ki kwa bandit jengo, ya ki katto kani ki jaka haka jing im jongki. Henry haba ki led, bat onda kila mi na kita ki jaka, ki iya iki jaklea hangta. Kadi ki jingkit kliat jong baro ki breu hakari, ban le khoj, haki jaka ba ai jing kemen ya ki. Paralog, ngatip syapang gawi ke jing persang bal ai kerteng ka safe water, bala sedang daki katto kan ki samla. Da ke jing erap ka artificial intelligence bat ke Internet of Things. Kan ai jing tip bedai bat ke jing khoj, bat ke jing long jing man ko haki than jong ki. Kani kadi ke sin jam sya ke jing le khoj. Kani kala yo ya ka Global Award. Paralog, ha ke jing persang bala tip kum ka wei ke sin jam sya ke jing le khoj. La ka long haki jaka pulia ne ke sorkar, ki jing tray jong i wei i breu ki doni ke benta ke bakongsan. Mensyua ki judon bon ki file bat ki kot kisla haki office sorkar. Nado ba ke sorkar kala pen kala i rukom tray kam, la syubo i ki jing tip haki folder haki core computer. La sedang ya ki jing tray kam bakerpang haki tenat sorkar ban weng no i ki rukom tray kam barim. Dan ki ki bapala ki bajana kani. Habala sedang ya ki jing pen khoj haki tenat yeng dak. Ki jaka bo jaklia kila khoj lut. Ya kini ki jaka lapen kala syaki jaka syongkai bat ki cafeteria. Lapen dan kamru ban set ya ki arsyaka. Katenat environment kalapen kala ki jaka berenyut syaka wellness center. Katenat penroisor kala bu no deka core ATM bakhoj. Ha kane ke jaka badan kane ki ATM ka jing tmu kalong ban ai ki nyut bat yo kala deka pisah. Katenat civil aviation kelas sedang banchna ya ke sebuah kompost na ki selayap ki bahap na ki diang. Kepersyang ru banchna stationery na ki kot sada bala berat. Ki tenat sorkar kila ban le ki batamai halor ke jing le khoj. Haki kindiat senam bala lej om syam ladan ban sngau la angit ya kane. Henry menta kala long ke jing shisha. Kane ke dikeru kom perkhat batamai hakari ya ke balai alam daki breu kari. Para riba iet, mentah hakaman kibat ngilekren ya kibabon kimat. Ngin se kendo biang kumbalong man la kepor. Hadin shibanai. Henry ngin se kendo hakasnam arhajar arpuar. Man gijing sedang batamai ki wanra ki kabu ban ye i yala ka jingla. Mentah kari ketrei ban poish ki thong bam jupoi perkhat. Laong hang ne, Shanash, Kanashash Chaf, Vidyam Arthan Cha, Sadhyayat. Shane nashte kuto vidya, kane nashte kuto dhanam. Kane kamot, habangi kwa bani yo jingtep ike batamai. Bat gide ban penon kam ya barok ki klep mat bangi yo. Habangi hapan kamai pisa, de ban penon kam bahaya barok ki jingdon. Lada penleno ke klep mat, ke jing start bat ke jingtep, lakhang no ikilat ke jing yat chaprang. Kani kade ke jing ai men sia mingi baro. Ngihap ban yo jing hikai, ban le ki batamai, ban poish ki thong batamai, bat ngim dei ban pelen ai kapor. Ban ra ke rish ki kerdan batamai jong ke jing roi. Ngihap ban penon kam bahai ki jing don. Kani kade ru ke India, ke basyania ahalade, namar habangi penon kam bahai la ki jing don, ngin om penlen ai ki. Habangi i ya ke bor la jong, kari kala ban syania ahalade. Tongin kut jingmut ban perkhat akarukom bakrau ban angnut iki bakrau
bat trish tom ban pun urlong yaki. Kijing po asniu jongi kin kut tang hangi. Kide ban wanra ke jing roy ha ke imlang saalang bat kari. Kide ban play ke lenti sya ke jingya caprang kari. Bat naga benta kane ngihap ban trei menta. Klem da penana iya kapor bat kijing don. Ngangit skam. Ba dagane ke jingkut jengmut. Kari kan ya caprang ha ke senam arhajar arpuar. Bat kan long ke jing ais ngobha bantai ke India batamai. Dagane ngai kublai ke senam tamai arhajar arpuar ke bakemen yapi baro. Kublai shibun.